Karai jong kanihu ban penteri Kumno menta usnem kan National Education Policy arjar arpo nadu menta usnem kabala Wanrah ru ka Jingkyalla yather bat ka Jingkyakren om tang yakino hikai henrei wat iki khna pule bat ki kme ki pa jong ki ru Kiba yatai bat kabala mi ru arken huan Ktah ka wei ka basngau dei ban penteri Kumno mar yakani ka polisi bat ka wei pan om pat sngu yaha bande kerki Haka Jingkyakren bat u Dr. Batskhem merbo uno hikai jong kasinot college Shillong uloong bakani ka polisi kadai ka babiang hadu kata la da penteri kam da ka buat ringki henrei ka don ru pat ka Jingkyalla ka bakrau haki babon kiliang ka bakenthop nadu ka rukom ai Jingkyakren kinong hikai ye ki samla pule ka dor jong ka bicycle ka jingpendan kam ye ka ktin medium of instruction bat ru ka lawei ki khna pule tu mentangin ngap Kaei ka NEP bat kiba Kumno ki Jingkyalla kan wan lada penteri kam ya ka haka jella jongi National Education Policy. Publish mo ni dengan negara. Lahat ka PI man yo Jingkyakren. Halo dengan National Education Policy arko. Hoi ya dengan policy. Dengan policy ke bakren nadu ka school education nadu license but penting sedu high education ki college but ki university te chu ongi phin ru bastang ba ya ka school level education nga ngam da puli ya ka ngam pada pe ya ka kanong Kumno te nganom la ban keren ya ka school education but kan ki NEP indrei ngan persan ban ya keren ya ka NEP hakabiri bati college but university like high education. The pipet ka national education policy. Hoi takular Wanrah ya ka Jingkyakren bahai ya ka skill education stress bahai ya ka research but ki ka don ga jingtmu ban penlong ya ki higher educational institutions jong India ki ba tebet ki balaban compete but ki universities ki badan Shah ki we pat ki benta jong perthai ki bala ki shapang the ba pipet ye ka national education policy ka major transformation ba ka kwa Wanrah ka long ba kan pen kala ya ka kompuli ya ba menta ki khna ke haban let ka degree course mo ba Russia tang ki ham let be puli lights nam kilid karon komentar 6 semesters te ki yo ya ka certificate anda kilaya kila pendepro ndri semester dari license lada jawa kimla ban pendep wat tangi ka wi semester dan ni kila ban kata last semester kena yo show ya ka certificate dan ki degree but kan ni lamba kan ni ka pujing ikna hoi kan ni ka new national education policy 2020 ka kam yarap ka kam student friendly ka wi ka liang ba ki khna kila ban join ki college nang ta bade kila ban hadir me kila dep ya ka first semester second semester kila ban mi no la ki mso kwa na ki ko ki so shimjing ban continue le ban peteng jing puli ju ki kila ban an shim leave shwa mo ban exit shwa na ta bade ki yo ka certificate ko ya kan ni dan untuk pada kin complete degree certificate kan ka certificate ko la long certificate course kind of dan untuk pada kila ban kita balaban continue ka second year dei ka third and fourth semester dan untuk pada kin sayo ikut diploma certificate dan untuk pada kin sayo saya ka ada gitu kita continue hadu ka third year dan ka fifth and sixth semester ki yo pada ya ka degree certificate de kini ki balik pada Shah ka higher level kita ka fourth year kalau bagi orang ka 7 and 8 semester untuk godon ka research component kila benong kita ka ketika 4 year with research the undergraduate course with research padang tu pada ki kena ki long tang ki bakam long advanced ki bandai ke tu course ngam tharai be baro kai ki
kin lek ya ka course te kan ni phi ka long ba ki tu ki khna ki ba pep no ta sudah ka first year second year kila ban join biang di ba kimla kila ban join biang but ka way de ka ba ka benefit le ne ka jingmen to chung ka ne ka national education policy ko long ba ki khna kila ban and drop na ka way ka kila ban mi na ka way ka college kila ban join si ka way college but ya kan ni ka ki don ta ki ba academic grade bank ti hang tu kolong ba kila ban ta ka ju ka course kila ta ka ju ka certificate ta ka ju ka ki lono ki school ki ba kila yo na ka way institution kila ban ka ri ka way institution te hang tu lamba ka ni kolong ka jimen to ya ki kena re ka don ba ka jing ya ka national education policy 2020 ka way kolong ba hoi kan ka education policy 2020 ka keren ya kata ka sarkar kan penkiu ya ka jing ka jing penlut ka sarkar nam ta ka education kata ban kot ka 100% jong ka GDP hoi ya kini pada kamding pertama ki policy nadu menchua ki policy I nadu ka kena span kupra policy ka kena spa apun riu nang ta pada bat ka lapan thama help sen kena spa ka kwa ki keren ni kata ban penlut adu 100% jong GDP ndre kini baro khoi ki tang ki jing thmu kimla pada ban no ban penlut si sha ta ka jing penlut ka sarkar adu 100% jong GDP kini ka policy ru ka keren ni ta ba ka jing penlut ka sarkar kan poi ka 100% jong ka GDP ndre ya kata ngin haban tang ye pet la ka long si sha ne em kata ka jing thmu jong ka ni kan chu long ki policy ki ba min chua yang ini penapa kanika policy ka keren ba kanika jing penlut sarkar kan Wanrah ka kan dei ban Wanrah na ka benta ban penlut ha ka ban yarap yaki kena school ban yarap yaki educational institutions ban yarap ki nong hikai ban aki training yaki kena makin long ki nong hikai ki pabit ban thungi ki nong hikai ai ki ba long ki kambun kena makin ban aki hikai ki ba kambiang dia hagan ka policy napa ka kini ka policy arajar arpo ka keren ya kata ka ki ka kar kompuli kan Wanrah adu ka jing pair har kompuli ya ka ni ka post graduation kini ki kena ki ba dep ya ka 4 year undergraduate program ki la ban puli no tang chi snem ya ka MA dan neki MSc dan neki post graduation program but kintu bate kidale ya ka undergraduate program with research kitu ki kena kilapan late group direct PhD lada ki yo ka score ka he ka ki university ki bo kira lagi main point saya jong ka NAP 2020 Katopi ang domestic product ka national income jong ka ri hai menshua ki le second subject ki khna ki hapan pule ha ka degree te menta da pen trika me kene ka NEP le sakat no subject ka poi ke we kalong ba kene ka jing pule hadu menta megalia ka we have nehu ki khna ki pule ya ka undergraduate program ke de pra paper te la ni lecture kene ka NEP ke ba license ha ka undergraduate program ki number chung ki paper kan poi shidu ki khatsa but ada lecture ka 4 year undergraduate program kan ki but ki paper huntu na tanga bakal kan poi shidu ki aku sabuni de kini ki jing pin ki ya na no kata ki don desa ki ki multidisciplinary courses kita ki don ki skill enhancement courses kita ki we pada ki ability enhancement courses ki we ki don ki boy ki check course prepare but kawai ka ba ka banga kwa ban ki thong ni kalong ba hang ni ki khna ki la ban sim ya ki subject across disciplines ki khna na science ki la ban sim ya ki subject arts
berkum tak ter syong kum kecing interest kecing ki kanam don syuk tu ka strict division dan kecing pia kaba perking ba apa dengan art science commerce kemudian kena kena macam subject like nupi discipline Try pi ong ko po siya kasang subject ay kung gi tayo ki subject kan tamo po mi kliangi itang class subject pi ong gitu kasi em ke syong ki cai paper ki syong nak subject ni te nak subject yang namla on batai ko ya ki subject ki ba pair but hadu mentaru kani hu kam parlaban frame ni ke syllabus ya menta kadang that pass ka academic council ha ka after June ala cara apply tang ya kya syllabus chunga first but second semester te ngenam pala lut ban tip ki cai paper you ke bangin habi kai ne marba ya menta ki dang hapan frame yang ya ki syllabus nam ta third fourth ke fifth ke sixth ke seventh ke eighth semester te ngenam pala ban itu ya Terus ada bentuk kami ya kena ke NEP ngomat kino hikai gidan kam na am ban yo ya di training sa hikai te kidon ki judge paper for kapa shua example ipi ka we paper ka pen crack department jong ka science na ni hu kedika ka public speaking tiga ni ke paper pathmai ka pangidai ladangi pentri kami ke NEP nya ban pentri kam nok mentah di nomor padang shu pentri kami ke syllabus tak shu adopt mo how June arjar pula but kumba ilaya banamar khoi ba academic council ni kan I ban implement next year ke policy dei UVC ringkat bagi kat tu ban ngut ki nong tre jo ke ni hu ki rai ban pentri kam house nam kalau ba wan ekikot ngim pala ban thi te kumnu bangin hikai ru ngim pada sempang kan ke paper namal pakai ki on ka skill te hatu kumnu ngin hikai ke ni ngim par yo training ngim par yo ke hikai te kan bu ke jing shibun ya ka ban hikai ben Henry ki paper ki bangi hikai ka subject am tharai baginda sem jing than dei kum kin ki new courses ki ba ki Wanrah kan dan ke jing kuma ngasu pra badon ki college kan ni ka paper ka ba pen crack ka political science department ki principal ki pha hikai ya ki no hikai na English department dia ke jing Shah kam dei ban long ta ki kenu syllabus ba frame betu ke department ke ki no hikai nak tu ke department ki dei ban hikai ti hangni lap tang ya taru kirang kulmar war ki principal group ki kirang kulmar kumno ban pentri kam ya kene ka NEP haka kiwena ki mate ya kena ka NEP ni iba ki college ki di ban bentuk kami ya kena ka NEP ki di ban lai jangot ki enrollment student Jadi saya kantam apa shulong ni ikidan ki college ki ba bomla ban poi kata le se kito kin le kumno le se ki college si we galong ba pinjepet yaka population to north east but sa dekat kaliya pher ba ka population hangni besitro di ba pinya lang na policy kum sa dekat ka kamtam sa north india ka ba ki population ki babun ka we ga district jong ka UP ka smallest district juga UP ki rangkar ber population jong Meghalaya ka population jong ka Sikkim kalon ko barit ka population jong Mizoram kalon ko barit but hang ni phnap ki district ki barit ber ki population but hang ni phnap ba ka komlong ga geography ru ka pher ne na ki we pat ki benta jo ke India ni hang ni long heli baka ni ka transport communication kam sitom te bak sada kharap ne keren ta kalai hajar kalaban long possible Nri hang ni north east jungi da punya keren ya kan ka jing don ki na puli hadu lai hajar mut ka we ka college kan long ka ba shibul kam tam ko ya kata kin ki college ke badon hasor kila ban an yo ya ki kena te ndai ki college ke badon nong kondong oi ke bang tip hiru ba ki bon ki college ha kan nong kondong ki duna ba ki kena ki ba shibet mission te kitu ki college ki kencem sitom sibur menong ban yo do lai hajar te kawai ka long ba ladang ni penlong ni ki college ki ba menta lai hajar
ngut bagi di bandon kemud ya kan ni ngam tharai bangin la hakin ki sipus dan ki banwan ru namar ba kalau kata ki nyimpat don ni ke population size adu kata bagi wiki baru ki college kan don adu lai hajar ngam tharai bakan long but hakajing pe jonga kum kan ni gajaj policy ke ba fi sna na ke benta ke long ke dalam ta ka India baru kawe kan long lut fi ban pentri kam ha baru ki benta jug India namar pakai India kalong kari ke ba kari ke ba transport ke jingi pe ha tu paro ki yang te ba pencu sna kawe ka policy ban kan ya ha baru kawe gari te kanom la ban long te kan ni gajing ong jung policy ba baru ki education institutions kan dan na jago kan ni gajing ba ki college ni ha jalan tersebut masalah kimkal ya kan kalah jarngot Kaei dah sekaban je yakini ki pi gawe galong ba lada kim kot yakini ga lai hajar ngut ke ba kilaban le galong ba kin dan kita ka kan long ge bakin ya collaborate bakin ya wanlang itu ke bagi different institutions kin ya join lang na akal ya kan tin bagi ong ka policy dan go be kan tin bagi keren clustering bakin Wanrah lang ki college berit ban combine lang ni gawe galong ba kumang ni ha jongi kan kam kan clustering yakin ki college ki berit kam tam ha ka ba ha jela ga jongi pinlam bagi bun ki private institutions ki ni ba shna be ki private individuals ki ba shna ki ba prasang ki balang ya kin balang ba per kan Wanrah ka jing kumnu bakin cluster bakin ya share ki resources shoes keren super khat kabyang ha ni gon pentri kam tinga thai kan long ka ba kham jarwat ke dia clustering yakni college ki berit kan mungkin ya college ka la hajar ngut student badla dangi pet kendiat haga Facebook post yang pipiong ba ada penterekam ya kena polisi tang kita kibar dan ba em kiban ya wan meteng itu pula kiban dog la second kam Kaei la second galong ba kan ni ga policy kemekaran mene kan introduce and kan Wanrah sibun ki new papers dan buat ki course mo kita ki bang ki multidisciplinary courses kita ki skill enhancement courses ke bagi ki kena ki alhamdulillah ki internship yang tak kita satu research component mo agak fourth year kini baru koi kidon kam yakin hoikai par kidon kam ik infrastructure vi aba kidon kam yakin hoikai manu banse oi ka policy ka ong ba ka central government ba ka state government kin haban baiting ka kanang ban yo ikin hoikai ki babiang mo aki college ba ki university Henry kumba kalong hi benta haga jela jongi ngam yo i ya kata ka jingbi tingka jek sarkar la na ka central government den na ka state government but la dangi pentri kami kani la da ki institutions ki haben tung piang ye kino hi kai nga thrai kani kan burden kan pasi kan de i shi ki na bagi kina hi ki haben save fees ka ba kam he ngan so ep tang go ge jing jia ka jela ka jongi hagi snam khandai spa khandai pho haba ka government jong India ka adopt ekni ka new economic policy 1991 but hang ka jela jongi kim create post show hagi college kini ka jela ka jongi but kini ki college pede ki hapan pinmi ki department ki prepare namar ki don kam oi ka wei ka long ba ki don kam ban san kum ka college but ki haban ai de ka ka ki new course mo mai ki kena makan ni ham pat ka por then lab na ka jing bom ai post ko sarkar ki college ki hab ban shimbe ne ka fees ni kena but lab ki kena ke ka fees ka ki wa par ba ke ki pun lab ki pun ki kena manta ki shem shi tom mi ban wan pule kham tam ki tu bawan nong kondong pu don sibung gut sipara ni lap wat ko ke college ke pangi kai ru ni lap ko bita ke cige ka bagi kena ki ale exam ru kim pat dep see you fees but kim la ban see what exam fees ru tinga kum kita ki instances but pada ka ni implement ke ni NDP
Kalong bagi don kami kino hikai kambun balada ke sarkar kam ajing arab kemut kak fees ke kiu be ya kata ngimla ban len ni kata but lada ka wei pada ke jingma ka bang lada ki pedon kam lagi jo kino hikai kim thung thmai kan kya ba ka kambat kala ban hiar pada karo kom hikai but kan ni pada kalong counterproductive hi but kan Wanrah jing mentoi ye ki kena khoi ki la ban yo ke certificate ki la ban yo ta ki degree hinri haba kut pada ka quality pada kanam tan show te kadi kita ka jing mark in but ka wei ka long phi ka wei ka long ba kani ka hakin ka national education policy ke ba nga ye ka long ba ka ki ong ki don ka light but tight control mo kata light and but tight ka regulation kawai ke baki yang bala da kanu institution kamla ben maintain ke standard dan ken hapan kan ya kan pi ya ko ba menta ben laba ki colleges ha Meghalaya ke jongi ku ai example kan kam hi tang chala jongi bada not easy baro kawai ki long kum jo hi what kino hi kai ru ben lampun ki bom long qualified ki principal ru bun ki bom long qualified kat kum ga no titang kita filosofi shwa nang ni sakpat langila penteri kam sakani ka NEP ke ke pancha te katakan ke jing ka ba ni la don pa ha ke jala ke jing penlam pa ke jala bat ya ke ni ka pi ko gelong ba ka jala ke jing ben ong ban one I post mai ngam tip hadu ka nu kila ban create post hadu benta ke education ka state government ke kan ai kanu ko assurance saki college dan saki ki management jo ki college prepare makin Wanrah ya kita cingarap ya ki college tinggal dapat ya ban implement kan dan sibun ki Jingïakren ya kini ka policy Pi ba ya kan ga NEP long pi so Kumno ba so don kam ban rekam ne pi ka wei ka long kum ni kini ka national education policy kam de ka act ki klem pass na ka parliament te hoy kini ka policy namar ka India jungi ki control kini ka yero ke wei ka don ka concurrent kini education te ka state ru kala ban pentri kam ka union government ru kala ban chna an kala ban pentri kam education ka state ru kala ban pentri kam te hai jingi Shah pi wei ka long ba don kini ka national education policy tiga the best thing ka long ba ini ya lang hi kum ka national education policy kita akan Wanrah mentoi di sama ku di jong di kena da habadon ni kan lu ke jinya ke kalau sim system ka kamera mo lagi kena ki kam tam ki bakwa bandai puli shaba kan ya rap ka ta henry ka jing'e kalong ba kan ni ka policy haba ki shna ya kan ni they have to kan no ki state government ki dan kata kasih mo tak jing ong ju ki ha ni ka policy but hatu ka nuru ki a kata commitment ban implement ye kan ka policy nama kan long ka bacapu ngimtip ye ka state government ki le kum phla pa hang ni kum ka state Meghalaya chief minister how arajar arpo how 9 September masin adopt ye ka policy ti ula ong ba Meghalaya kan de ka first state to implement ya ka ban pentri kam ni ka policy but ka policy wede ka ong ka kren ni ka CUET ha Henry wede udin try udin first chief minister pada ban ya kren sa ka sarkar India ban pelaj no ya ka jela Meghalaya na ka CUET hang tu phlap bakal adon lepa ka jing ko ti phi ka wi ka long ba kani ka policy khakanda is arajar arpo lada kimshim ngilaban ong hinda kimshim yaki la kilinti ban pin I ba abalane ban pinti kena bakan ni ka policy kanom Ktah yaki badu kabumuta ka baka sarkar kan haban pendud kambun yaki education lada ki haban isania haki private institution te kan ni ka policy nong pi namar ka Jingkylla ka jongka te kan Ktah ha yaki beduk bat kadon ka jingma ba kan ni ka policy kan Ktah ha yaki shell tribes ki shell caste yaki beduk ini kan Ktah ha yaki dada ka sarkar kam shim kilat kilinti
kumno ban penrong ya kini ka policy ka ban ya taplang betul. Ni pada betul ka NEP ko amba sarkar ka dun chismu ban pangtiu ya ka lit long ya ka rasyo ki knas berpule ma kamchud Jom badai ki lat ki lenti ki babiang ban penti kena makini ki beri ki beduk ki basitom ki bekerdo kin yo ban pule kani kala ban push down ya ka ratio ya ka enrollment ratio bat ka we ka bang na ima kalong ba tada ki ka sarkar kam sim khia kalong ba ki kena pule ki haben sim lagi educational loan but kani kan bu jinge ya ki kena ki ban pule ke ka shong sarkar kan le kum nura tu ka don sisane am ta jingtu ban pentri kami kan ka policy bahkan long ko job namar kumbang i peros kata te ka don sibun ka jinge per padeng ka jingtu ba ka jingle kitmu da ko we ki le da ko we war ka budget ru lamba ki yong begin ai kata sparklur kata laklur ha endai bin pe ha ka por bagi pelat pisah pada dan tang 100% lah ke bagi kular ru ki mencu pelat ke pisah te kari kata api ke ba ni haban ne pe ni haban ne kmi but ngong yu pila da ki bakla ban pentri kami kan ni ka policy kan wan ra sibul ki jinge perkai ke bang aku ban ong ni kan ong ba ini ka cross enrollment ratio ki wan ra kan national objective dai ni pada ki states asal India ki ong ba asal India ki la de cross lepai kan 50%. Jadi ni ka national policy kaya hap tang ki North India. Bagi dang sadin. Hang tu pi. Jadi orang penongi ka all India policy ba pinpo da ka way objective kan mana maki states India ki don lagi jong jing ki don lagi jing yiru jing ke pair ki jong ki. long ki college ki ham ban pangkhat mai thrai na marba ki piong na ka dei ka new customer ki dang kam chipun le se ki Fikir ke ba kan ka policy ka ban juru kolong ba ka stress ya kan ka online education. Hak ba ki nong hikai kin create ki online content. Dai makin ya bu pada ki portal ka swayam. Hak ba ki kena ki laban jiet ki course nang tu. Te hoi kan ka policy ka keren ba Hawar kita undergraduate program kita dan kaptu ni ki percentage jong course ke bagi laban sim lagi ki online program. Pada gani kini kita na college kita kam banikai ki kena ki haban yo ki online portal but ka exam kini le ki na online exam ke NTA. But kau ini bagi stress kalau ba komentar mo kau bagi create ni ka kini new courses ki bagi penmi hoi ka we penakran da bi lawan peran kam da kini online platform kum ki Google Meet ki Zoom bagi we da ni la ni mau mangim lawan peran kam tama kum bangi ma ta ka por pandemic kini ki online platform kim long ki ba say so but ni bagaimana ka online education kam tre kam but ngai baka hiar ba ka quality है आगे जिंगला पोचोगा ते इनले कहने का policy बता का stress भाई इनकी online education की college बट की university ते कई के बंजा उम्मीद भी निम्तित ते कला बनों बा कोई की चना लड़ा की शिम क्या रुका ताकता की लामन यो जिंग तो इनकी online ना मामू की यो जिंग तो इनरे लड़ा का system ngimla ban pentri kam ngimla ban monitor ha ngam thrai ba online education kan le ka ba te hoi yak ba benta hi ka long ba ki college ki le kim le ki long long ki la ban pron kam le ki online platform ha ka ba ti ke we kim don kam shu ban chna ki classroom kan le ga advantage jong ka technology ka ba ngim don kam shu ki ka physical infrastructure iran kami ketika digital infrastructure de Henry kema omne tada ngim pintri kam pada hak takadur bahkan bahakan biang makan tinggal counterproductive lu bahkan kebangi maka kan ban biang kebangi lapak for pandemic it was a bad experience for us तो कम मफी दे political science दे subject ते
Te shubu da pentre kami kene ga NEP dai shubu menta phiki no hikai pi don tang lai ngot ane song. Te shubu pentre kami kene hab at shu tra hab thong shu no hikai sakat no ngot dei. Fi kawai kalong ba kaniga student teacher ratio ni Jingïakren. Ni yang ini Jingïakren teng tegalai hajar ngut. Ndai ka student teacher ratio ni Jingïakren. Ha katum ka UGC ka ba ka frame ki guidelines kalong ba ka student teacher ratio ha ka undergraduate level ha ka subject mungkin ki social science humanities kalong wei no hikai lai pumut ki khna te lada bon ki khna shubo ki dan shis pangut ki khna kamot lain ngut ei ki no hikai lada ki dan sans pangut sa kenya kata te pinlamba kumaha jela ka jungi yang taru ni ngila long lepa ka student teacher ratio ka long lepa unfavorable but pinge compare ki college kum ha Meghalaya but kum ha Delhi kum ko putka science department kum chedali fin laba kawi ka department ki nahi ki don ki pala dik homut ki khat ki don ki college don nadu khat remote baro apa ki kena kibun dari hang ni pada kibun ru ni don hisamut dan kemudian ru ni don hisamut but kani kan bu jing bakraw ha ladangi penkiwi ya ki jimbun chu kena ni penkiwi jimbun chu kus but ladang gim thung thmai ya ki no hikai mong yu bene lada kala khya palat akam kaji hikai kan Ktah kata dengan dong natural nama ba kam Ktah pi tang kaji hikai kan Ktah work assessment tu mereka assessment ke teaching and evaluation ki ya ringkat apa pi hikai ada ka assessment pada kambiang kata aru kamlo te lada kalau kia palat ka assessment ru kanam bahasyo ka teaching ru kanam bahasyo pi we long ba ki ong ba ka kum ka UGC ka ong ba ka nu ka classroom ka science classroom ka dei bandon kumba san pomut hakawi ka class ndai ki laba ki class ki jongi sheni ki dan lagi aspangut baro tiga UGC on na ki kum gitu ki cek class ki bandon perhatikan san pomut ki dei ban dan ki audio visual equipment te hoi ka tat ki don ki college men ta ki balaya bo ndai kam tam se ki college ki badang kam duna kum kita ke nam la man pin biang dot ki classroom ku jung kite mong yu phi ni pino hikai te shu be hikai ni shyala te hawai phi kai ki khna ars pangur ha class kam de ki jing hikai kade ka jingala te ka jing sha rong hikai kamut kade ba ka environment phi kade banong congenial he ta ka rukom hikai hendre ha plabun plagi khna kam long shu ba ka kom hikai ke biang kinte ya kata ni lat ba kuma shalong hi jogi long understand but you don't come hi kai sure ki department ladangi implement the NEP hendre ka shong ba government ladakin create more sanction posts and can hire more teachers tang ba la ka sarkar hi kam age jing kershan kamut ki khna hi ki haban si tu lok jo ki lo hikai Kajing semua jeng pi sar kumno hikai tu dei ban pentre kam no ikne kan NEP ne kumno na kajing ei jong pi to fa pi kren ni pangan ge NEP po ni naga yang jong ni lo hikai ni dan ching ei ban ong ni dam pentre kam mo yang to pentrikam tama ba pentrikam bahaya ka amlei ban shu pentrikam bika maju matama dei tang ban ong ba nila ban pentrikam ti haba pi pentrikam nama kan objektif yung ka policy kan ong bawah pentrikam bahaya ta ke kom ba ka keren ti lada pentrikam bahaya pada pentri tang kana am tiga ka long counterproductive kina ba kan Wanrah jing bahaya kan Wanrah penban ya jing snew haka hakari haka jela kata kita house nam araja lai pusan
Kemudian bagi college baru kau kin haban wengno yaladin haki university. Kin affiliate show bagi university kin hablong autonomous. But kawai kalong melada kimlong autonomous kila menlong ki constituent colleges jong ki university. Jadi kaba hangni kaya kaba kumaha ke jalla ke jongi hadu mentang kampaton ke wei ka autonomous college. Te Henry house marajar life kusan kat kum ka Jingkyakren jong ni policy kalong ba kum ka dihu kan di affiliate yakini ki college. Te kemud dari laban survive di survive dan laban survive kemud siapan close down. But kawai kalong ba banlong ban constituent colleges jong university ru kan angni namar ba ki college angni ki pun ki college private. Di kemdi college government. But kawai kalong ba kan ni state university jong ka jela ka jongi ke ba sarkar kadang perbedaan. Kalong ba kalau malah bensimnya kini college ben penong constituent college. Namar penong constituent college kemudian gitu ki college kita long jong ke university. Te kum kini ki private colleges kam thai ba nilaban penong ki constituent colleges. Te dangi ya kum kan ka policy. Dangi ya strictly kum kan ka policy kan. Te arajar lepasan trenga kin pun ki college ki ben ham ban kan. Namar ba pi ben long autonomous Pidan kan ke certain quality. Kaba ongi pimene haga jella ga jongi what ki principle ru bon ki bomlong qualified. Ki bon ki institution ru ki bathung ye kino hikai ki bomlong ke qualification. Kan benlit long autonomy number piong autonomy mo ke syllabus ki apikai ya pchnahi ki apikai ki conduct hi examination kan kia kam. De lada pimyo ki principal ki ba klan la da pimyo ki no hikai ki ba klan ki ba pit kene kala ban Wanrah ke jinge balada shu ai autonomy tang kana man ai autonomy ru kan de kan Wanrah ya ka jinge hoi ka jing tmu chu kan ka policy ki lom ba ka bi awang ta autonomy ngam ba kam piang mo bagi taki college ken nam don kam show pandit Shah nihu nam tak syllabus ki jongki nam tak exam ki jongki nam tak evaluation kin don kam show kila bende hi kata orang ba ko subyang ba Henry kadon pada ke flip side ada ki college kim dong well prepared kala ban crumble si ada cara pau ka cringe phangata ban ki ji kai haki vernacular language mo the Indian languages. Henry kan ni dia berkat pada ke background. Mencuba ki penon kam ki kwa ban promote ki Hindi. Henry kadon composition. Habadon composition ni ki penon kami ki Hindi ki le Kumno ki bo bai ki mother tongue ki ki vernacular languages. Tapi kau kalong ba kum ha northeast ke jongi. Kibun ki kintin mereka kintin ki bompat rung wat haka 8 schedule hatu ki kintin ki bompat rung haka 8 schedule ngila ni emen hikai daki ki kintin kata ke wege Jingkyakren chua ki kwa ki ong baki kwa ban pen pan slur yakini ki kintin la jong henday pinla ba kadon pada keman ka yang habangi diman pada ban bu makin thup ya ka ki kintin khasi kintin garo kerana kebaparan juga schedule. Nampak hadu kan noga semsitom. Te kene ke jing ong jung ki bangin a ke jing hikai ha ki madadong. Ngasngo ngana ladi hi ngam sngo daya ha. Kamtam kumaha nordi se jungi kumaha nagalan kenom la ban ni pen ni tu. Namar ba nagalan kamdon. Deka lingua franca jongka state. Kumaha kan ka jela ke jungi hadu kan nungi la man pen kam lagi ekten khasi ban hikai haka high education haki college but university te pi ka we kalong ba kan ne ga jing ong jung ki bang ni hikai de ki local languages kam tam haka high education hin haga jing lam ko jonga kalong ba la dang hikai ya ga ktin la jong kamut ki ni khna kenom la shu ban le se ba na ga jela la jong haba pila pen meni hikai de ga ktin la jong kamut himla shu ban acquire ya ka
kumam ta baki dan dekat English tika long ka language ka empower ye ki ban mi chabar jong ka state lu de kani ke jing ong jong ka policy ban hikai dekat tin la jong kam tam ni north east ka snow ka long counterproductive namar hi hang ni north east jong ka Jingkyakren jong ki khana ka de ha ka English tinga snow ba ka ne ke ji hikai ya ka Jingkyakren ke nya ka high education ka de even continue ha ka English ngamda akri ber ka ni ka policy but ka we ka ba ngama ka long ba ka ni ka jing stress jong ki ban hikai ya ka ha ka tin la jong kan Wanrah si poli kan ram ha ka ri jong Shah South kan hikai dekat tin la jong Shah North kan tin la jong Shah East kan tin la jong ti Kumno ingin ya suthu shu peranong India ti ultimately larang ngim peran kam le English kamur ke English kan la shu ha bakut kan dai bandon ka wi ka tin pada kaban ngihapan ya keren kum kinong India but ultimately kata ka dai ka ipila suthu but kan ni ke jing ong jong ki ban hikai dekat tin la jong asma bak kum ka hakari India Padon si pun ke jing pher hen ki jai ben riu ki jai ktin ngam tharai bakan rong ka ba dei bat ngam sok bat ngam kersian ya mungkin ka jing om jong ka policy hangai hi ngas ba haga high education hi ka English ka biang ha haga di India jong ban peteng